Hakani ke episode kebeladap ni layak mi. Tama uhikai kibri kum no bakin yai fanti. Tengi pe buat Abraham ru kum tu la telat kum tu hakalong yang sem jong u. Hanem tap de kawan kan ni. Ti ya beriu hi. Hakani ke episode kebamenta tu ngin yak mi. Menurut stor semang penting. To ini penting ni poi tu ka nak dekat ke bakat santer ter sedin pada ke tu mu fiong mene ka jing ai kerteng temai ya ka kurim ke jong u Abraham ke Sarai. Berengkat berkatu gini i biang ke benta pada ke bahaka tu kelenong ke bakat riwi nak keren sepang jong tu ka jingkerku ke jong belayu Ismail. Ting ni pada kawan kum nu ke tu ka jingkerku pada kawan habau Abraham pada ukuli. Bu ke jingker pat kan. Tu nya pe tu bakat san mom. Kebakat san tu ublay ong kum tu hau Abraham ba kasarai ke tengah jong u anam khatsyu kasarai Henry kasara kan long ka kerteng jong ka bat ka ba poi khat riu pade kawan lembat ki jingkular ngan kerku ya karu ngan ai hame yo khon naka hoot ke ngan kerku yaka bakan manlong ka kimi ki jat ben riu bat kis iem ki pat lang ben riu kin mi naka Hang ni stor jo finya na pi. Haka session ka bladap hakal nong khan reu ka sarai haka jing kordet ka jing perkhat mo mi okhon. Menta hang ni pan haka dukhat ka bang ye puli khat san khan reu nong khan yo kani ka beriu ka lakal au bleu ai ka teng sara. Om tang ka kerteng om tang jing yu da aro gini kintin bangani ka beriu kabal au mo mi okhon. Kan long san ka kami kas im jong ki jat ben reu. Kalong pelaw ti. ta kai long habangi phai ni kini kalong ka jing keren hap dang ublay bat Abraham ha ka jing bom yo sngo jong ka Sarai ningi puli bang ni mo ti ka jing ka di ka jing bom yo khon bat ka Sarai ru kala kadau ya kata ti mentah wa poi hang ni pade ya kata ka balong ka jing ublay ku lanti wan weng bat ka jing kedul nanti wan weng kalong ka jing ai kerteng temai nei Sarai syaka Sara ka bomut ba ka kemi tu badan tu ka ba kita kinti ba khadu weng Kan long ka kami ki jat ben reu. Pakis im pat lang ben reu ki mi naka. ten rei ai ka ba ka ban plie ka jing weng ka jing da ublai ka pun sngo ha u Abraham kalong ngan kerku ya ka wei ka ba ar pade wongan ai hame yau khun ru na ka kata ka di ka jing weng ka jing ngan ai hame yau khun ru na ka ho ken ngan kerku ya ka pat kum tu ter mo to amdei tang ka jing man long ka kami ki jat ben riu nei la ong ru honi kis im ki pat lang ben riu kin mi na ka te ha bau blei u ai ya kani kalenti won pli ya kani ka jing ka wadan ha kani kalong yang sem kapan ini ementa ba ulong ubadon barbaro ndai to hadin jong kata pada kawan gani ka ba khat nyo bau Abraham ukumen ya kata bat kami ru kajing artatin kum ubrio kajing artatin kami kum kitu jing kali bu kuli ya ladi kan shisha en kha yu khun yu ubrio blasi spas nem karta bat kasara shisha kan yu khun haba kalong khandai phus nem ka karta kalong yu i no ya ladi bat kanika jing kulor ka jong ublei te weng ya ka jing hatu kan karta ublei on plot jing ni ka jing Lengo ongan yu Abraham wen ba sis pas ne bun reu. ta kan long yangi ta kala kraw ta ka sis pas nem ya kasara ru to khandai pho khandai phus nem marsis phus nem ka jing pher ti happy hanga ki bai puli ka ya kani menta ngi so mal atmen ma ti dangia da kumta kar kom perkhan ti kumno pada kata kasarai kadang long ke babah bri pada lagi poi sikui ki jaka Lengo ai kata. Ti long nginum nyat jebor ki jeng perkhat ki jeng menta ya ka bai di kerta jongka jeng long bri ta kai ke ban kami ni kalong bai bang na ka tu ka kerta jongka jong bri ka bala kami inti banyak ki khun ki kiti kamut katu i kembak kaladu jengkermen ti menta pada lakat tatlikis nem
kini kum kalong yang sang kila ap menta ublei u jubab da syong beda ka basyai kamut ka simpor ki pau posnem banyo ya ka jing jubab ka basyai na ublei ti ublei u jubab habu un sadap nun cis pasnem karta Kencelan kata nado boh nyup san snem hadu bakani kata tahu nih ko ikani ke cingkren jong play kamot hadu san snem la khan jadi snem jong ajong pim ta ke jing Abraham ta ken long dari kisnem ki jongi mentaru kila jalan du kata tem berkat dei ka tu kat banyo kari jong jing keluar sakan usnem nyo 4 tem walala la kadong nai kata kari ru andai menta I kemodong ya dang ya beri sakawai mo bandong pastor ma berkat ikani menta kini perlok ki pepe pulio ni menta kawan sya jing kular jong play ya ukun shua hadian kata sami ikan tian hadian bobot ni dekat pen pulih bokular kijat benriu na ki beriu na ki siem kemama ukun sawan ki babun hadian Tekai ke bangamut ban hang ni kan dia ke cikai nam tajonga ban tajong pi. Itu ijing kerku bagi mak ke jing ibarat bah. Wat nyokai itu. Naman na ibakum itu idrop ibarat bah. Ke jing dai ke jing ke jam sim jongi. Desi kalau ke jing kerku shalendet ke banoman. Abraham tiang di kapau arpsan snem. Yang aya pi la ban long arpsan la ban long laipo la ban long saupo. Ada ide ke jing kai bangin nyokor. Ibarat ibu beli kerku. Pastor Slanting. Tori la poi pede tu ko bakat pra ko mangal ong menne shopping snang tu ko bakat san. Bau Abraham ti kwahi wan kren ai na kamta ukun la kahagar. Tu ong hung ni hau blei wa un de yo im u Ismail hakmat jong me. Un uni tu de yam kun teman me kular menta ba men ai kun hakani kasarai. La daun ni kun ru un im. Ni iba katai ka jing kular ka baka hagar la yo na u angel jong utrai la itu ka jing roi I ka mak padan ka jing keren buat Abraham Abraham ni pada I ka ma u Abraham ni Ibu kan mau yo blei u kerpat yo blei ni la nong duai ka jong blei na ka benta jong uni u Ismail ti hang tu u blei u jubam ha ka ka baka nai ong shisha kan ka sara ka tengah jong me kan khai ku ni me men khot ke kerteng Isak u bat ngangan penskem ya ke jutang jonga bat u ya ke banong ke jutang ke bayai ni junom bat u sembai jong u hadin jong u dekat ke bar phau bat sapang Ismail ru ngala sya skor ya me hakmi ngala kerku ya u bat ngan penlong ya u ban kharoi bat ngan penroi ya u sikadai ya ki khat arngut kis im un penkha bat ngan long ya u ngan penlong ya u ka jat ben riu ka bakharau ini long hapdeng jong katai ke jing kular ke bu blei la ong kaba ai kateng ya sara bat kumno kan long menta uni wanra ya ka jing karpat nak tau Ismail ti ublei uban biang ya ka ai ke bautu ka jing ban biang ka jong ublei ni kalong ba ka ai ke bola keren ka dei ke bola penskem ka mut ni bolong ba shisha ka tengah jong me ka sarai kan kha khu ni me bat ka ni ka dei kerteng wan ayu u Isak hani ro ak teng play ho Isak teng ke bangamut ban kli pi kalong ni pastor ngam tip kan ya keren ini session ba dep ba hani kalau nong khan rieng ya keren Ismail kun jong Abraham dai kami ketian el te komik session ba dep la batai el kamot yu ble han rai hang ne pan yo ni ukun hi bomi na o Abraham le ron pai kateng pen kala kateng ba naga Sara ka ba la pen kala kateng na Sara uban mi na ki hi wa kateng Isak kamudun ketian el kadan mat kai ni te pom lona ya kadan jemut dak mai nak ketian Isak kani pada to lagi tang nak kita kini kusa ki bang Isak mat nei itu biba mi rengkat bat el long ka basuan mentan ka ba ngaperkhat kan ni kala banlong ba katu ke kerteng ka ya tengku ber ka jingja ka ba ka jing embrio ka ba yo ka kti ka jong ublei ka badan rengkat ka jing janja bat ka jing dan ka jong ublei tamot madu bayarap hata jingja ulei belai kan bagi poi pada ni Isak uni pada ukun cuma jingkularam mendai bu Abraham upan mendai bak Sarah kapan mendai ublei ulah kular temta wan penper ni kiwi pada uni wan kha kani kerteng
Yang kata-katakan kan nyarap Ti depi pe ini ko beli penskem ya kai ke bula ong ban wong susu untungan penskem ke jutang jonga bat u ya kaban long ke jutang ke bayi ne junom ba usumbai hadin jo u penskem sunan ya ka jutang kamut kalain na ukhun uba kasara kan kha kat bahak u ha ke bayi de pada bat wismen pa ujubah mentah ti wong ni syapang wismen ngala sya skore me Ilong ublay ujungi ulong ublay buat seliri jengit. Kalau kata kajian ikan semua ikan si perlok baik. Ngalah sengap ikan benar. Buat unir kan kerku am. Ti kajian kerku kajian ublay uni. Wong ni un penlong ya bon karoi. Buat kajian roy du si kat dai kentin kibakiar itu. penroi sia usi kat dai Ti kadar ngut kis iem un penkha ngan pelong ya kajat benriu ka bakarau. kamu nau Ismail ublei ukular ma on penroi kat dai ba ki dami ru ars iem Ta kai nong kani gelong tang kadak am kada nong kila kin bun kin nong syar ni wan mi. Kemun umdei ki basumi itang bukshi bun beriu. Handai ke badan hilaka ikhtiar kan. Tu bukan ni ketin khat ar le si ka thau ka jingmut mot laban buon ki nong sanchar Bun hoi kelong ko boong ha jeng kan jungi kan. Lai phau jai. lai Kelong kan kamsuk inong pedu kan. Hawi yang lai phau jai nyumut bagi nyau lai phau. Tang lai phau lakut kelaban bun kelaban dunaru. Hakani ke episode kabanwan ngin yakmi Bat habawan ayu kini uni bakal sung bau ai. Te lai thu ang ni